Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pinapik kepada CCTV ni piang subhai pi si Khubor hakimat berhak basdang ini paswa si Khubor nak keren kibenta chong ka Jylla. Umitirang ba ka Jylla konrat kong ka sangma haka arpu artrik Naiwieng ajar pusau. Ula pentip ba ka sarkar ka sawan rano da ka standard operating procedure. Haka bayadai ber ka jing penan kam yaki siren, ka jing ta yaki yet yong, ber ka jing penan kam yaki flickering light. But yakani ansa perking ba kenang banlan na ka jing sharp with chong ki pet ba. Umitirang ba ho kerwa bala pha da ka video shikila pathai Khubor uloong ba kani ka jing shimrai ka long hadien bala yo ik jing ujor na ki babun ki pat ba halo ka jing penan kam bakla ya kabor kinong di madan duduk uthain mot pran bat khandai lat balam khmat da ka kong biolinda pertu kabadi ka president Jong Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association haka arpu artring Naiwieng aza pusa kila tur pat ba shaka office rekam Jong Shillong Municipal Board hadian ba ka sarkar Jylla kathmu ban pin karya no naki jaka ki ba ki chushong di madan harut surong ban pin keluit ya ka lekawan jong ki brio ki kali Kinoyalam Jongka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Maukan Rau Circle. Haka arpu artrik Naiwieng ajak pusau. Kila leit banyak kendu. Yau Executive Engineer Jongka Tenat PHE Hills Division. Menpantau pelang Namarba kasnong mau persong kadang don kam. Yikitop pelang Kenang menpenpoi yaka umbam di Shikilong Yeng. Kibadad hapok kani kasnong. Hadin balayo ya kejing ujuan ni kipat ba nong shong shnong halo karukom I license ye kinong sam khaw uba dispersing rani ubolong uwe ni kinong wad RTI haka arpu artrik Naiwieng aja pusa ulai thu bakat kum ka jubab RTI balayo pediang nako office deputy commissioner supply East Khasi District lapentep barang ba shnong bakit khod jongka executive committee jongka dor bar shnong kimla satya bansam yiki bar bam ration Kinong shong shnong jong kathan bernihat bakan thupru ikin huan repair nadu ka KSU ka RBYF ka FKGGP na bernihat circle ka bernihat citizen forum ka Garo Good Students Union ka Pyrthei Regional Unit ka bernihat Women Society ha ka arpu artrik Naiwieng aja pusau kilami pat ba ban persajur ya ka jing thmu jong ka sarkar Jylla bat pin kerja no ya ka Conservation Training Institute naga shnong bernihan kenang menyo pelong kum ka industrial estate ani ka nongba chongki karkhana ka estimate committee Jong Meghalaya Legislative Assembly hapo ka jingalam jong chairman uba mineral bonds ubreru MLA jong ka nongpo constituency haka al partring Naiwieng aja pusau kala hiar jurip yakibabon ki project ki bahe ki bala pentrai hapo ka Shillong Smart City project Haka ni jing jurip lai don lang ru ki MLA bakathum yo ba Adilbert Nongrum u Remington Gabel Moment uba Welan Miki Jylla kamiani di Shira ki he officer nak Meghalaya Assembly Secretariat nakatanat penroi sir mat nakatanat PWD rules Haka rong kataw ka bapuk ka bapieng ban pin inam ya ka deriti jong ka Jylla di ka Tri Hills Assembly ka senjuk ki barikor khasi balatip kum ka Riti Academy kala senyang da ki artli ki kod ki baphalang ya ka Riti ka dostur bat ya ka perkhat khasi karong kata bala pelong hanong ba la penpu penpieng da ka kenhuan ki kenrem ki lendan ba kenthum yung menturang ba ka Jylla konrat kong ka sangma menteri ka tanat jongok kai Pyrthei uba polling do ukli do jong ka Welsh government but British High Commission Mumbai Mitchell thieka bat ki wei pat ki kenrem ki lendan Kinoyalam mathma jong ka Nongpo Region Auto Owners and Drivers Association haka arpuitrik Naiwieng aja pusau kilale ujor how deputy commissioner but how superintendent of police jong ka Pyrthei district daka bakno ba uba Marcus Martin but uba W Makri ki bade kinongyalam barim jong ka nikaseng kinongnya auto rickshaw kila penon kam bakla ya ka kerteng jong ka kenhun bat yalam bakla ru ya kinongnya kali auto rickshaw wat hadin belajit penthamai ya kinongkit kam Ka principal jongka Sangka DF College kala dap daka jingkmen bat kala ai kublai kerpang yekinong hikai jongka college ki bala penshitam yaladi banwa jingtem ne research halo ka jingshat tenrai ka bala sedang bandu jan menta yakini akot balawat benia da kinong hikai ka Sangka DF College la pelat pat ba menta ka sngi daw menturang ba ka Jylla u konrat kong ka sangma haka tamasa Tri Hills Assembly haka jingadon lang ringkat uba polling do ubade menteri sarkar papet yakatnat arts and culture Office rekam jong ka District Social Welfare Officer West Khasi District Nostan harengkat ka jingatri lang bat ka God's Dream Home Center haka arpuitrik Naiwieng aja pusa kala rakhi ya ka singi kerpang ya ki bala no karta lani ka International Day for Older Persons aja pusa halo ka phang ka baong ka jinglong temmen rengkat bat ka buram
Ka jingdon kam ban pen klan ban sumar ban kershan ye kiriu temen ha ka Pyrthei barok away. Kejawai Municipal Board hak step arpoi trik Naiwieng kalara dakawai ka pu shilum barkawai ka trok man khat barweng ye kinyot kinyer kijabok kijaban kibala setkut ya kawai ka surok patba kabudan hasenda ka yaw thmei bar ka yaw CNI juwai. Kini kelawan long hadin ka jingkerpa jong ka dorba shnong la thalabo ya Kejawai Municipal Board bahkan penkhut ya kiti kijabok kibala sata hak ketika surok na ka jingberat pathar ya ki plastik ya ki bitar ki janjot kitiar berpendan kam haki dukan berkiwe-kiwe di kicapo. Mentapatnya Pash Khubor na Kylleng ki bentah jongkari. Kaken hodunar kala luti ya kepisa ka bakat pralak tingka ki jingdeng siar ki basyongdor iwei pen san klur tingka berkitiar yaram na yingsa jong MLA ka Janata Dal United uki Joy Kishan Singh ha Impal da ka penjat ikimar ki mata hapdeng ki jingkulmar badang shen ha Jylla. Kakunhun samla puli riulum ha Manipur kala penkut no ya ka non-cooperation movement persya ya ka CRPF hadin ka jinga kran baki high level. Ka CRPF kala pentikna ya ki kunhun bakinem le klam akor barkala kular ban penbha ya ka jinga dai berkiru. Ka jing penkrek kala biang pura na ka benta ka jingnya vote hak election syak ying dorbar Jharkhand kabala bu ban long hak asing sejan. Kajinga kun ka bakongsan kalong hapdeng ke India Bloc balayalam da ka JMM bar ke NDA balayalam da ka BJP. Kajing thab vote kala ya be yaranti bat baro arliang mamla ki sngaus camp bakit job. Kakunhun menteri jong ka Jammu and Kashmir kala rai ban thau ya ka subcommittee ban bishar bania ya ka reservation policy ni ka bha thung kam thung jam. Ka subcommittee kan sayam berjingmun bat kinong yo benta ban tip ya ka jingdon jong ki kam balabu kerpang na ka benta ka wei pakawei ka kerdan. Kini kalong hadian balami ka jinga kan at halo ka jing penbena jong ka JNK Public Service Commission ye ki kam nong hikai hak balamang 100% ki kam na ka benta ki reserve categories. Umitu rong baw lapen skamru ban weng ye ka jing kiu jong ka jing bam dan kam dan jam hak ni kathan. Ka Silsha Medical College and Hospital jong ka Assam hak sni palai kala IT ye ki medyam jong ki khandangot ki lanot ki balangat hak ka jing sha thombor ha Manipur sheki bahayeng hasam joki. Ka Joint Action Committee ka bami khmat ikibah yeng jong ki London kalapan ya ka jing bishar hok ba ka jing siu bai luksan na ka sarkar kenthop ikikam na ka banta ki bah yeng jong ki London. Hagni khlimat panya Pash Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Ka International Criminal Court ICC kala penmi ya ki hukum man kem ya umitrang ba do jong ka Israel u Benjamin Netanyahu umitri berim jong ka tanat yadari yo Afghalan baru he shipai jong ka Hamas Muhammad Dev ya ka balak kedau ya ki kam runar persya ya ka long brio man brio bar ki kam runar thama ki bayadai bar ki kam hapdeng ubnai risau arhacar arpulai bat jemang arsa apusau ka ICC kala kam bagi don ki nongrem ban set ya Netanyahu bat ugalan ki berengti haki kam runar thama ki bakenthum ya ka jing penyap thangan ba ka jing thombor ya ki riopat ba ha Gaza watla ude fulayam mrei ka hukum jong ka ICC kedang trekam. Ka Israel kala kentaj ya ka jingkeno jong ka ICC bar kala kentaj bakala le ikam runar hakathma. Ka US ru kala kentho halok ni ka hukum mankem kat ba ka Hamas kala pedang sengo bahaya ki. Presiden ka Russia Vladimir Putin ulapen pau bakathma Ukraine kala long ka jingkan at hak ka Pyrthei barok kawai hadin ka jingsha thombor ki jaka jong ka Russia da ki namding jong ki risep ni. Ulama ham baka Russia kan jubab da ka bating ya kanu ka jing penjur bat pen scam ya ka hok man pen shitom ya kili ki ba ai tiar ya le shaka Ukraine. Putin lakan tho ikiri sep ni halo ki benta jong ka hak ni ka jing kan an. Ka France baka Norway kala a jing kershan ya ka jing penmi hukum jong ka International Criminal Court man kem ya menteri rong ba do jong ka Israel u Benjamin Netanyahu menteri rong ba do jong ka Israel u Yoav Galan menteri kam ya da bari berim u badu heshipai jong ka Hamas u Muhammad Dev halo ki jing keno bakla le ikam brunar hakathma bar ki kam brunar persya ya ka jing long brio. Kinong Palestine kala pedang sengobha ya kini ka jingle jong ka ICC da ka bashim baka di ka sienjam syaka jing bishar hok na ka benta ki saw hajar ngot kinong Palestine ki balayap ha Gaza. Kasorka Canada kala pensyai bakam dan setia kanu ka sakhi ka bapenyadai ya kinong yalam jong kari India bakenthop yo menteri rong ba do kari Narendra Modi u EAM SJ Shankar bad National Security Advisor u Ajit Doval bad ki kam runar ha Canada. Kini kalong hadin ka jingkeno ka bakhaman shwa jong umidirang ba do jong ka Canada Justin Trudeau halo ka jingdon kiti jong ka India haki kambari ya ka ba ka India kala kentan kum ka bamdan nongrem.
Ka Al-Qassam Brigade jangka Hamas kalayat hu bagla penyap ya khatsan ngot kisipai Israel habeit laha kabadan syatei jangka Gaza. Berkitmu ya kawi ketup jangka Israel kabadan Hajan Jabalia. Ka Islamic Jihad kala kamru bagla thombor ya kisipai Israel ha ketika than ka Israel kampat shimla pentikina yakdi Khubor. Palat Praspa Prabu Hajar ngut Kibrio ha Lebanon kentup ya sanlang ngut Kibrio kila Pyrthei Syria kila Syap penkinria jaka namar ka jingan an ong ka UN. Kajing bembiang kabam kala nangjur ha ka bai wei point ar million ngut kila Shakta namar ka jingpen poi mar bam kadang sakut. Kajing her thmaling sun jong ka Israel ya ka Jylla Balbek Hermel jong ka Lebanon kala penyap ya sau punya ngut bat pen mensaw ya arpu ar ngut Kibrio. Ha ka ba kikin hun a jingarap kidang wad ikibalai im. Ka Hezbollah kala ajuba da ka basiat namding ya ka than pedeng jong ka Israel bat ikijaka shipai hasilen terkapur. Ka Russia kala penbiang ya ki anti-air missiles berkitiar shipai syaka North Korea kum ka jing siu Kylleng ya palat shipau hajar ngot ki shipai ki bala kershan ya ka jing persyang thma jong ka Ukraine la ong he shipai jong ka South Korea. Lai thu bagi shipai jong ka North Korea kidang ya chakmat ha ka jing ya khun ha ka ba we general o mensaw ha Ukraine. Kaseng pasif ka basensyar ya ka Senegal kala job shispa lai pau na ki shispa andru pusan tadi kisit ha ka election syaging darbar tauan jong ka tekari. Ka South Africa kala pinbena ya ki jingpang bami na ki jingbam kum ka jingma jong kari hadian bajan khandai spa ngut kila yo yakani ka jingpang bat arpu ar ngut ki khna kila yam na du benai nai lur. Ki bor sensyar kala penjari ya ki ai ki bakham perking bha halo ka jingyada ya ki jingbam bat ki jingjurim ya ki dukan ban yada na ka jingpur shushu jong ki jingpang. Ki he shipai sun jong ka South Korea, US bat Japan kila pelong ya ka jingya kran ban kentiu ya ka jingya trelang kentup ban penyar ya ka jing hikailang hapreng ki jing berengam jong ka North Korea. Kila kular ban ya kran man la kapor bat ban ya trelang ban klain hakalyang kila jingyada. Tikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasi. Khubor.